Ya Imamah Freeman Siem ngade persatra jong Imamah Freeman Siem te ngade nya ken uta upis Siem upa keteng u planet Siem ngade persatra jong Imamah Freeman Siem bamkwai dwar ublai bat ngade manga ban yale ya kani kakhat Siem halor kijing mi kibabun kijing kentho kiba persa yanga ngami sakmat ban pensai ya ki jingsya bat ki nongrem ki bangadon na simru ya kane kabu ban pin itu ilde hapi ki khun ki hajar jong ka hima sora lingba kini kilat pathai khubor ngade ikhun siu jong I mei diang ti mai sing diang ti mai sim sora bat ibasi para trai bat I mei kiti mai Siem sora ibadai ikmi jong Imamah Freeman sing Siem ngadai uskatri jong kakpo Siem sora jong Imamah Freeman sing Siem bat lajiat yanga dakakur kum kakur Siem sora bat nanmar kata kadau ladang asa ru sa ubenai ru ngadai hi utrai kur Siem sora ngajuan ngajulek sesora bat kibun ba itu yanga sora ngajulek sikikur sora sikikur jong Siem sora bat makiru ki itu kikur Siem sora ru ki itu nga ki babun ki don badon seselong bat sewe-sewe ru ki itu bahayanga te Imamah jonga I hak senam ar hajar ar pusau hau benai April ladang ambakla hakta hi kisnam I ong I lakhot yanga bat yakakur ke jonga bat hakata kapor ipen I ya kikot kisla bang dei manga ban mi bujli ne ban hiar pateng haka joka ka jong I namar ba ila batai lopa yanga hakita ki hakata ka jing yalang jing kendu jeng I jong I bat I tenga dei upasa trahi jong I bat hakata kapor ngadei ukhunrang ba jong ka kurs Siem sora bat umaram dor udai naka wei ka kepo bat kumta kumbu kunyi jong ka kurs Siem sora kala dei kapali ka jonga banyalam ya ka hima te kumta ngalawan sakmat ba ngalarai bat longkat balong bat ban pendap ya kata ka jing temu ka jonga bat ka jing angnut ka jong Imamah ba Imamah nadu por bidang don hakani kasla pathairu ikwa hiyanga ban simenti ban mi ban simti ya kakam ka jingi bat ilaju ong yang aborbor lah juga hika yang aborbor kumnuru bangan mi bang hakapor kumnungan yale ya kakam Siem te ko sa ka waipat habai dei bat kakam Siem hak hima sora kalong kumni kan hadin belayap Siem ka kurs Siem kadai ban lum ban lang ya baro ki kurs Siem hakani ka kenti ba ikhlat Imamah omdon kanu ka kur ban lum ita ki kurs Siem ban ya jiet yata Siem ban ya sai yata Siem ya utau nong mi pateng nrei hakani ka po la susai sop klem ka jingtip jonga wat kisai umaram doru klem ka jingtip jongi ka kurs Siem ka jongi nak po jong Imamah bat klem ka jing menjur jong baro jong kakur namar kata kada umdon hok ban likpan sanat klem ka jing ya baik la hayeng ne hasam ni na kakur tela sura ya u sakador bar hima bat tang ban supendap berkomut buat kenang ba unyo Siem ban yo Siem no kani te ka jing tho jonga te ngatho how acting chief ka hima sora East Kasil District Mekhlea subjek kapus Siem ka hima sora rangba badon brom katkum kati ka subjek bla kedo haneng nga pentip sapi bakat kum kapus ka balaj jong Siem ka hima sora reng pekat bat ka jingdei bat ka nomination bat ka election nagbanta kani kapus hapo ka United Khasi Hills District Council appointment of section of
chief and headman aks kat kandai spa san kandai ba unu urang ba ubahap ha kariti kedostor jong kahima ula banyale ya kane kapus daka baburom ya phi nga usri planet sim ubadai ukhun persa jong elite prima sing sim ngalong ubabit babiang banyale ya kane ka kams im in klat imama te la batai lut ya ka ai ka ba ngade ban mi khmat ba la batai nga yong pek ya pek men ya le sim kumno ila batai lut ya nga ba kumno ben men ya le sim te kata kapor ila ai artat ya kini ki kot ya nga kini ki kot ken ila ai nga ya kata ka jing her pateng kum kini ya ki kot ki jing her pateng bat ka we nga yo na ka office jong ka hima sora bat kini ki kot ba ai mai nak hima sora bat sakaway pat bai ai na mai ya kani kot ka jing her pateng na ka yeng ka jongi na ka yeng jongi